Kani ka AKASHVANI SHILLONG ka kubor ban puli de ibadah ramdi kimat bakongsan ka kubor mentak stem sedang ka jing thep vote jong kawat ban reu ka election lok sabha kisan pupratli ki parliamentary constituency le junga menteri rang ba ekatura civil hospital ban khmi penya halor ki jing tre ban pen bhai ki jing tre kam jong ka tek hospital but pen bana ka embos ya ka result SSLC but HSSLC आज 8000 arposa ki kubor bapnya Hadapan penbit penbayang kijing don kambaro na kabenta kawat bahan reu jong kajing tap vote ka election lok sabha kisan pupratli ki parliamentary constituency. Pratli ki lok sabha parliamentary constituency ha Bihar, Shpotli ha Haryana, Soutli ha Jharkhand, Nyotli ha Delhi, Hendreutli ha Odisha, Khatsautli ha Uttar Pradesh, Pratli ha West Bengal bat kawai ka parliamentary constituency ha Jammu and Kashmir kinsa tap vote ha kani kawat bahan reu. Kajing tap vote ka sedang kapor hinyo bejemen step mentak sengi. Ka election commission kalapan klan bhai kajing pahara borok kini kijaka na kabenta kajing yat bet jong kajing tap vote. Umentri rang ba kajelau konrat ke sang mau lalit jengo ekatura civil hospital ban hakasengi palai ban khmi benya kajing tre pen bha ya ka hospital bat kajing tre kam jongka. Hakani kajing lit jengo umentri rang ba ulai keren halor ka jing pen bhai ki jing tri kam jong ka hospital ha ka jing elang bala dep la kren bala don kam kerke ban pen bha bat pen yo thamai ki jing don kam jong ka hospital ha ba kren hadin ka jing elang umentri rang ba lo ong bak sarkar ka kloi ben kenti ki jing don kam ki jaka sumar ha ka jella ula pen benaru bak sarkar kan yai peteng ban pen janai ba yadei bat ki jing pen biang ki jing don kam ha ka liang ka kot ka khia ha ka leng ka jella Hadian kani ka jing elang kami benya umentri rang ba lo batha yo chief secretary banyai peteng ka jing pet permani ki jing tre pen bhai ki jaka sumar ki brangya shakmat menta padro ban ai ka kai phat shau Umentri rang ba do kari Narendra Modi ula pen pau ka jing sngulam halor ka jing klat no unong treman sngu bhaw na bam atum haka karwo jong u Modi ula ong ba unabam atum ula ajing shakri ka jing pen pau perthe ka jing ithu ka lariti bakarpang ka Arunachal Pradesh pat pen klan ro ka jing tenrai kinong Arunachal Pradesh unabam atum uday unong treman sngu bhaw batre na ka benta ka bha ka miat ka imlang salang pat ula long ro kum usong konor barim ka Arunachal Pradesh Public Service Commission Returning Officer ka Shillong Parliamentary Constituency USC Sadhu la penlong ikijingelang bat kiseng san perthai ban pentep halor ban pentre kam ya kakandon shis pa sapusaw CRPC ban perking ya kajingyat pat ba kasngi nyo vote ban lat na kijingbi kinu kijing klumar usadhu la ong ba kiseng san perthai kajalla kila penpaw ba kinbot renti ikikandon bala perking hak te kasngi nyo vote kata kasaw tarik ujaliw Habaya debat kani ka Voice of the People's Party VPP kala persya ay kani ka jing pentri kam ya kakandon shis pa asaw pusaw CRPC hakasngi nyo vote. Hakashiti siya o Deputy Commissioner o balong ru returning officer ka VPP kala ong baki persya jurya kati ka hukum da ka ba ong bakalong persya ya kajing sensyar pat ba pat kalong persya ru ikamensim jong kajing isim benta hakajing jet ikinong mi kamat hakari. Kasorkar jilla kalarai badai bandan betno ya ka tribe certificate na kabenta kitu ki ba apply ka sernot scheduled tribe ki badan hapo ka jingpet jong ka Khasi Hills Autonomous District Council umentri ketenat social welfare uba polling do lo ong ba ansapen bi shen ya ka jingpen bana bayade bat kani habaya de bat ka jingpen kendra ikinong di madan uba polling do lo ong ba kinong di madan kilawan da kamon sngu bha jongki pakin penrong kerteng yala de banyo ya ka jaka ba ka sorkar kan ayaki pakin kendra na khandailat uba polo lo ong ro bahadin ba pen kendra ikini kinong di madan kinsa yo ban kle khambhai ka jaka di jingde baki bakin yo ban shonglang hapo ko ka jaka bat kabansa ai da ka Meghalaya Urban Development Authority Kani ka kubor kawan shipi na ka AKASHVANI Shillong. Haka jingpin bana ka embos ya ka result jong ka secondary school leaving certificate SSLC 8000 arpusaw hinin kasngi u anu chetri na ka Sherwood School tura layo ikakardan ka banengkong bat ya kakardan ka baar layo da ka Alitias Emli na St. Margaret's Higher Secondary School Shillong. Bat u congenial karsa no jong ka school Christian Academy Shillong
ulayo ikakardan kabalay. Kat baha ka result jong ka higher secondary school leaving certificate HSSLC Arts menang man kraw karkongo na ka St. Anthony's Higher Secondary School Shillong but Gaurav Bharali na ka St. Edmunds Higher Secondary School kinigibawan hakmat Katanisha Das bat Salseng Marak nakibadey na ka Don Bosco College Higher Secondary Section Tura kidey kibayo kardan baar bat balay hakatup top 10. Kajingdan ki bapasa ka examen SSLC mentaus nem kalong 100% prano na kasispa kat ba kajingdan ki bapasa ka HSSLC pat kalong nyopu kendai pon nyo hendriu na kasispa. Kasorkar Jilla Kalapan ya kakaipot na Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District SC Sadhu hadin ka jinglit kendang jong ki dukhat ka HYC ki prapotli ki yeng balatay bean halom survey. Habayade bat kani ka jingja ki pulit ki lapen ngat mukot duma persya ikinong yalam ka HYC kat kum ki kendan an ka IPC. Ki dukhat jong ka henyo trap youth council HYC man hakasngi pale ki lalit pen kendang bat pen prai kumba prapotli ki yeng ki balashna bean halom survey. Ka HYC kalasya mi kani ka rai banle ya kani ka kam hadien baka board district kam shamlale AA wat hadien artayo balapan long ka jinglet jurip lang ringkat bat kasing. Kanongpo Area Women Welfare Association kalapan long ka jingilang pensyai pat ba halor ki hok jong ki kentay bat rakheru ikasngi kerpang jong ki kemi henin kasngi hanongpo darbar hall. Haba ajing kren ha kani ka jingilang UMDC kanongpo uba balajit rani ula banjur ba ya ka benta ba kongsan ba kikmi kisander ha ka imlang saalang bat ka jingno senyang jongki na ka benta ka bha ka miat ka imlang saalang. Kokong NF Sun District Social Welfare Officer nongpo kalakran halor kimat ba kongsan jong ka jingpan ko bor ya ki kentay bat pensyai ru halor shibun ki hok ya de bayade bat ka jingyada na ka jingsha thombor bat kiwe. Hakani ka program arpongut kilong kemi kilayo ru ikijing hikay hakijing shina mombati bat kumjuro ka jing shina asyar. Kasorkar Jilla kan sammat ya kabenta jong kajaka kabahe arpon sans pa sa para hectares kabadan ha kabalpakram National Park Hagaru Hills na kabenta ka jing penhe kasurok ba State Highway 4 na Mahesh Kula Shakanay. Ya kani ka jing thola penmi da Commissioner Secretary Katanat Forest and Environment Praveen Bakshi ha kabaulo ong ba kasorkar ka kwa ban kentiyo ketika than hadien ka jing kren lang bat ka standing committee jong ka National Board for Wildlife. Bat ulat ka jelaw la Arboreal Chief Wildlife Warden Meghalaya. Lasya banle ikani ka jingmat lenti hadin bala bishar banya nakibabon kilyang da ka standing committee jong ka National Board for Wildlife. Nakadaw ka jing bomtik na ka jinglong jingman ka sun beneng ki benta ba siya pedeng ka Bay of Bengal kala bandan ka jing peteng ka jingat lenti ka air ka bajur ka balaban ka lash ka eryong hakatan siya tay lamingi ka step jong ka arpasan tarik mentau benay. Kala aru bandan ka jing hap slap ba malumala bat kala banjur hakikato ka ni ki jaka ha Meghalaya ka arpunyo bat arpupra tarik mentau benay. Deputy Commissioner bat ubalong ru chairman ka DDMA East Khasi Hills District ulapan mi ka jing pata shikipat ba bakide banlong ki bapikir hakapor bajur slam eryong batit perthat namar kala bandan kijing shlei kansan haki jaka ki badan harut wa. Pada syaban penkut yuk kubor sa sisien kimat bakongsan. Sedang kajing tep vote jong kawat bandriu ka election Lok Sabha kisan pupratali ki Parliamentary constituency. Let jonga menteri rang ba ya katura civil hospital ban kmi bnya halor kijing trei bat pen bhai ki ting trei kam jongka. Bat pen bana ka embos ya ka result SSLC bat HSSLC Arts. Bat katung ilapoish ka bukut jongka kubor ka bawan shipi na ka AKASHVANI Shillong. Bat ngipen kan mau shipi baka por prabajing inya so bat ka Delhi station na ka benta ka kubor ha ka ketien Hindi. Man penbut pada ka kubor ha ka ketien pareng ha ka por prashipawa. Bat ha ka por prashiteng nginyo ya ka kubor na ka tan siya tay lamigi. Kani ka di ka AKASHVANI Shillong.